khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Jingïeit ba na la nga la ai phi mynta. Kumba nga la kular naduh ki por kiba mynshuwa, ngam kwah ban da det ne jngai noh na phi. Hynrei ngan burom bad ïeit tang. Ïa ka music video jong ka jingrwai Jingïeit Ba Shisha, ïa kaba la thoh da ka Janice Dkhar bad ïa kaba la pynbit pynbiang da ka Hermano Production, yn sa pyllait paidbah noh ha ka 24 tarik mynta u bnai Ïaïong 2021, ha ka por 5 baje janmiet ha ka YouTube channel. Ha kane ka music video la ïashim bynta da ka Ibaiasuk Malngiang kum ka Puron bad u Lyngba Jingshai Nongbri kum u Tyngshop, bad ïa kane ka jingrwai pat la rwai da u Herbertson Dkhar bad ka Janice Dkhar. Jingïeit ba na la nga la ai phi mynta. Kumba nga la kular naduh ki por kiba mynshuwa, ngam kwah ban da det ne jngai noh na phi. Hynrei ngan burom bad ïeit tang ïa phi, jingkular I can.